Shubor nakaslem jong unong san hima. Kahanyotrap Integrated Territorial Organization mentakas ni kasauterik ubnay leber arhajar apusan kalalit banyak kendo badbanbu kajing ujor hakmat ka Director General of Police kajela kakong Ida Shisha Nongrang banle AA persya ya umintri rang ba kajela Assam Uhimanta Biswa Sarma halor kajing keno jong u bakaskul ba University of Science and Technology Meghalaya Kaladon kti hakaban ai bat bandi yaki sernok thok bat ki degree kabakan thopru ya kajing ai PhD klem kajing pelong yaki examen ki babyang habakran chikilat pathai kubor u president ka hitu uba don bok dekhar uloong baha ka bajubab bala ai da ka sarkar Meghalaya lingba ki kerwo kubor bala penmi ha ka arpho bat arhunyo tarik ubanai rempang arhajar apusan kalakentat war ya kini ki jingkeno jong umintri rangba ka jela Assam da ka ba pentikna baka USTM kaya ha pura bat baro ki kendon kabat ya ki jing menjor ki babyang bat kabut ya ki kendon bat ki rukom trekam balaseng bat penpauru klem gajing artetien babaro ki kerdan bat ki kot kisla bala penmi dakaskol ba kilong ki bashisha bat ki badai hok uba don bok uloong baka jing keno umintri rang ba ka Assam kilong ki bamdan nongrim hende ki la pendu pendamno ya ka nam jong kaskol ba ka jela kabala no senyang shibun syaka jaka pule kentop ya ka jing thau ya ka State Medical College ka baningkong ha Meghalaya uloong bakini ki jing keno ki bamdan nongrim ki la penpau ya ka jing artatin bat jing khuslai hapadeng ki samla pule ki bamenta ki babut renti ya ki kerdan puli ke jongki bat komju ru kawan ra ka jing artatin ya ki samla pule ki bakwa ban penrung kerteng yalade ha ka tega skol ba ha ka por banwan tengi na kalian jongga seng HITO seng keme mentang ilawan ye kendu i deputy ye director general of police jongga sarkar jongga jelan kalian takani ke jing kendu ke jongi kade halor ka bangi bu ye ke jing ujor ban sim action persya ye sim minister jong Assam Himanta Biswa Sarma kani ke jing ujor kade halor dapi kan mau kami apo ka long time kan yo tarik Februari harajar urusan halor bu penno ba kani ka USTM no lende kata University of Science and Technology Meghalaya ke involve hakaba issue ya ki fake certificate ki degree ki bakan thop ya ka PhD te hadin banang to ka sarkar jilla lingba jung chief secretary baru chief minister ri ka kumba pa go to ka press statement naki February arpo ba arnyo kila kan taj mardot ya ka allegation ka bala kanno do chief minister jongka jilla Assam te kani ke jing ujor balengi ha banle ujor kadai ba hadin ki phone kini ki longkmi pat ki student ki jong gazela he ke jongi ki baton na pe hapo STM ki bong sahab bubungi long disheartening long discourage pada kadai shisha kumba alleged do CM jongka Assam tengi pat ni smoke ne kan ha ba ka yadai hi ka jongka jela mekla kumangasya okren na kapor bala dangi bam na ka dok ne dok tum kadika state subject ka ba le sengi ting na ka hitur o ni persya e ko government ni kren gumne bitai ndri bakan lapoy pat hat aswan bat ka jalala jong te bat ko bai rubri upna bar ban intervene ban kren ba tang ban ra ye te development ba pher kham tam kan ni le kan nginde manong kadika medical college kum kong jong ka jala haka kerteng jong ni late PA sangma tengi ngim so ya hap halor kan allegation nomor ba nakalian jong sarkar jelaru limba ECS bat ECM ila kren betu ba syai kam don kano kata ka jing ai sernot ka bathok ye ki khana ki bopule hakikir dan ba pen do degree bat PhD tengi ne kalian ko jongi kentur sikinong kme bat ki khana ki bopule wat num do mensin nomor ba in kentur ke sarkar ba kidai ban ai de statement ka clear syaki kena di populen tu ba di staff ba kamdan AA kum kata allegation ko bala keno do CM jong ka Assam MDG te ilong hoj pej menakanir bang shen kil amut ban wan kum tu dan rena kalian yuki kil ong ba wan kat kum ka protokol nangis kem hiru ba insashim khay ne ka kam ila ong hiru inle kat ka ba ila kat kum ka lenti ke jong bat ko bai ru nga kontur yaki sarkar jela khamtam habiye dei bat kini ki establishment
jong ka central government bi institution dan ki office ba hakinu kinu ki kinja function ki dei ban board be kat kum kita ki cultural program ke jongi khasi jentia garo banda entertain than ta kita ki jong ka neighboring state kum ka jong Assam da pi pe mentaman ka por ni shed I bagi entertain be ham khaman bagi function ki bo ya khmat ta ka culture jong ki ve ka ba ka dei ha po ka jala ka me khle ni kwa ba ki dei ban impose de ki nom bat ki kandon bat skoi ru ngan yai ban susu ba nakaliang ko jong ngi yai persya ya kum kini ki allegation namar ba kadang yat ka tu ko 2.0 ka ban kiu ya Assam te menta kendala kiu pat ka stia tang bang yo kita ki medical college kin yo ki hospital ki probiang ke penwan ken tho penwan alej pat ki lak puja ni dalai le ru ni ya bat skoi ru ngan kren betu basai wat numi ngap than ye ki pat ba badi ki long kme bat ki student wat numi ngap than ye kan ka statement ka ba ailing ba jongga BJP namar nyemla kendalen ho arajar apulai o korban menteri atau kopor Amit Shah ong ba kejela meklia kedai ka jela ka korop apo India lami ka bamsap tadin nang tu kami ke hitu sekmat benong ba file kita ki KSI de ED pha de CBI Henry Kimno pat mi ong la de Kimno ngin pha ngin ai de defamation case te hadin nang tu pat kami pat ke statement ha kopor ba bam smai kini ki ndro phongut MLA apo governor house nde kami ka kubor ka statement nang Narendra Prime Minister Jongkari India daga boong ba kadai tangka ni pempej election tahoy ni scam ba kani kadai tangka allegation nyim dan nyim pa hi ban puturo yo ta u bos form ka USM lan to Abdul Haq kata ka personal issue jong u bat himanta kata ka yat ka jong ringi keren be ya ko burom ya ko jong state bat ya ka jing yo nong yi khana ka jong ni nomar ba ka jing don hi kata ka medical college ante ka ailat yi khana na kilong yang ki bodok bat ni tip syai ru ba ka don ka ba ki ailat yi kini ki pemla ban Pak Pulih ki kon ki ai beka long free of cost tengi kemen sikat lele but midang ai sim susu bala don kinu ki wanda ka lat kelenti wat ko government ke deban pej benya i kot kisla khnang baka benefit kan de yangi hi ki nong song ka bri nyu tra bat ya kan jela mek li hi bro ta ka jing penlong hi ya ki bro no bar ban tuklar ngan kran be ko basai ka de ka jing ngap jar than ke jongi ki nong song ko bri nyu tra tang ki leaders ki jongi tang di CM ki minister ki government official dei ka dei man we pu we nong ki kle pe kum kan uksa men kan ne haki ong ban khang ya kata ka Assam kile ki lak project ki intervene ki kren kum ne kum tai namar ni ngap jar ka jing ngap jar ko jongi ko bami ni sakmat ni shutnom kum gitu ki men ai so kan salong hadu kan ni ban jin bangi react man ba ki breu ki banabar ki wan ban tuklar kumut kanum je hadu kan tapi pi kan uksa menta udai chief minister jong Assam Henry ko aban le kum chief minister jong kan notice ka ba ni nganum pedang ni ken be ju bade ku outside ni ken ju ula blong CM ha jela ju reun lawan sika jela ju ni blong bu ju madan di halor kata jing skap jar jong menteri tangi ngong oi pi bengi long concern namar ba kilong kmi bar kitu ki student ki popule satu ki phone chingi bar ki pensungo bar kumbang ong pi kila du men siam ta ba pe recently ka CM sa kawan kum to mono pum ti dala de penlot dala de pen ki ki konten kan wan patri kita ge ban ong kan ni ka sernot kam trekam tikitiang de halor kata kanong rem bopat nangi kumbang kitip ni de ki pressure Europe ni haban mi hisamanan ban pressure ko government de kan kalat ban ngakermen ru nakalian juga government lingba jong DG nakalian juga sarkar jela education department ru kide ban lej hangte USM kide ban pensai ki student pat haban air ru de statement ko belum clear belum genuine ba kamdon AA kumbala sha lej haki breu ki banabar ti ke sinjam ka ban nakalian ka seng kan shim lada omdon kanunu ka jing shim kia habia de bat kan ka jingwan ban ujor jong pi ya kan ni tengah oi pi bedai kamde ko besuk Ndre ki kin ya kalenti namar ngi don la ka jong ka sarkar ki don la ka jong ka sarkar te ngan phai khmat la da kimla ban lei ai tengin simpat de ki be kilat kalenti namar khali jong ki baro kadang don sko bai kata ka yang ka seri